Kumno ki khasi jongi ki poi ban sa shnong hapo kari Bangladesh. Kene galong ke jingli ke babaro le se pikwa bantem. Habang alayo ban ya krenteng ber ki perlok jonga ki badaihi ki parado para snam khasi. Tangba ki shong ki sa pat sha Bangladesh ber ki lalong shnong long thau ru agari Bangladesh. Bar habang ayo ban ya kren bat ngalakali perthau bha. Ya galai kawan ya ketin katlit baki kren kumju karyam kabait. Baki kup kisam malagasni ka ai ka bangasham kat kum ka jubab jongki kalong ben baki dai ki khasi tenrai na dong shadong la ban ong baki dai tenrai na kasnam khasi jongi bat kane kala penlong yang aban kali kumno kine ki khasi jongi ki poisa shakari Bangladesh hatu ki lek khnang ne don na kanu ka daw kabala penlong ye ki ban poi ban sa shnong hagari Bangladesh Namar kat kum ga jingyo jingtep ki don kumbah nyo pesan teli ki shnong khasi hakane kari Bangladesh kabre kari ka ba markham bar ka jela jungi kumjo bar kari India ga jungi bat hakine ki nyo pesan teli ki shnong baki briu ki shnong ki dai ki khasi bat nakine ki nyo pesan teli ki shnong khasi ha Bangladesh ki don ki shnong ki ba marjan bar ka dauki kabai dai bar ka jela ga jungi kumjo ro ka ba ha ba kari India Bat yakine ki shnong wala ki hab apo kari Bangladesh Henry ka kerteng shnong pat lajar da tin khasi kum ka we ne ki shnong ka hab si Bangladesh ka bala ai kerteng shnong khasi ka dei ka shnong no ksiar nang ta ka chinram thmai bat ki we pat ki shnong ki bala jar ha ka tin khasi ki badon jingai ne ka khaput India ka badai na ka shnong dauki bat ki babun ki shnong khasi ki jingai na dauki ka badai ka border India bat Bangladesh Bat habang ayakren berki perlok loong bawat hakaniam ru kidai tang hakaniam khasi tenrai bat kaniam Kristan. Kumta ngadap daga jing snolengok bhaya kine kumno ki poi bangsa shikane kari Bangladesh hadu nyo pesan teli ki shnong khasi naka ei kadaw bagi yo banlet ne naka ei kadaw bagi lapoi shikane kari. Hadin bangalawat ikane lakham slam ngasham tangkat ne ke jing patai shapang ke jing bon jong ki shnong ki pat ba khasi hari Bangladesh Kadaw ka banding kong kalong kat kum ka jubab lingkot jonga kalong kum ni. Hakipor baka India bat ka Pakistan kimpat syam layo ya ka jinglai luat nakti jong ka sarkar pharang. Kine bro atli ki hab ka jing sanchar jong ka sarkar British ane ki doli. Henry de ka kat Southwick u August ka khandai spa sau phonyau baka sarkar pharang kala ai jinglai luat no ya ka ri Pakistan na ka jing sanchar jong ka. Henry tang marshi singi hadin kane ka katsan trigu August ka kandai spa sa ponyau lapan bana light lut pat saya ka ri India ka jongi kumta hadin balapan bana ya ka jinglai lut hadin kata la draw ya ka ma lahab ban phia ya upot usam kumta ki babon na kishnong khasi ha ka jing pensam jong ka sarkar pharang kishnong khasi ki lahab shapok Pakistan bat ha kane ka por kari Bangladesh kampat shamladan namar ya ka Bangladesh ru akini kisnam tang hab ya ka Pakistan ya ka balatip ya ka Bangladesh ka basyong basa da ki Bangali da kata ka is Pakistan hadin ga jingyo lai luat kari Pakistan galadon par ka thmapo yeng hapo ri Pakistan kata hapadang ka West Pakistan bar ka East Pakistan ka badai menta ka Bangladesh na kane ga jingyale kala penlong ya ki Bangali ka basyong basa is Pakistan ka balatip menta da ka Bangladesh Kila dawano ila ka jonggari ban ay kerteng ru da ka Bangladesh. Namar baki bru ki besyong basa ha is Pakistan kidai ki Bangali. Badai ka kanyo trik Desember ka kandai spa nyo phuwei bala phya no ya ka ri Pakistan ha ki artli berkata kalong ya ka West Pakistan la ay betang ka Pakistan bat ya ka East Pakistan pat la ay no da ka kerteng jong ka Bangladesh ka badon hadu menne menta. Kumta haba pai shiga jingdon kishnong khasi ha Bangladesh menta kadai na du kapor ka jing panya khlat no ya ka India bat Pakistan da ka sarkar pharang ha ka tei ka jing lai loi bat hadin baka India kala yo lai loi kini kishnong khasi kila ham no shika is Pakistan ka balatip menta kum ka ri Bangladesh bat ha kipor menshwa kadai ha po ka Pakistan na kata kadaw kini kishnong khasi kisadon ha Bangladesh kum balong hadu menne menta Bat wat laki syong hantai kari Bangladesh Henry kari ke balaya per nadong syadong haki ege baro Henry ke bapla kalong wat laki syong ha Bangladesh kini kijat benriu khasi jongi kim klet pat ya kariti dustor ki khasi ki em ki trai ki kta ki riam ki baik
kum ki khasi omdan jingye pher watang thindiadru kene kalong ga jingye thu balengkot syapang ga jingdon ba ga jingyo ka Bangladesh ya ki shnong jong ki pai ba khasi ki jongi nadu ka tai ka snam andrei ka e ka ba ngi nginum dai ban sngolengo kene borok ka dei na ga jingle jong ka sorkal parang bakal syam jing e le se ban panwan biang ye ki menta syaka jela ne syaka jat ban riu ka jongi wala ki dei ki jongi ru te parlok kene kalong ga jingye thu ka ba lengkon syapang ga ne ban ngi pidiang sngo baru ye ki comments ka ba PPI ye ki jingmut jongpi kumno ba ki ne ki khasi ki poisa syatai tang ba sngo ba ai de ka kentien ka badan buram long ki badan buram ki badan akwar nama teng teng sya yu i bagi babon ki tim si wat ki comments ringan ong ai tang ba wat that ya la ka long renyeng wat that ya ka kur ka jan wat that ya ka long briu man briu ki khon khasi khara ku blai shibon